UMLA barim ke TMC na umroi constituency uba George ban kentiu Lyngdoh ubala pau kerteng dangshen ba ula ban yakon ni ke election Lok Sabha hakashi tarik uno pra arajar pulai ula pha ekashiti eno kam nakikam ki ba ubat hakate ke seng show president ka Trinamool Congress uba Charles Pengrop MLA ba George Chudi we ni kinoyelam ubla sha terwa ban yakon ni ke election MP nakinoyelam ki ba khmat chong seng National People's Party NPP Rey namar ka jingbom ya bet ak NPP ka tiket la aino ha ka Dr. Amprin Lyngdoh hakani ka shiti ka bawla pha Shuh president ka TMC ba George la pentep ya ka jingena kam jung u kumu vice president ka TMC Meghalaya kumjuru kumu president ka umroi TMC block committee hakani ka shiti ba George la ong baka jinge no kam jung u naki kam ki baw bat ka de naki daw shimet hende la pensngo ba kisnem jong ka jingdon benta jung u kumu vice president ka TMC Meghalaya hapok ka jingi lamu ba Charles kadai ka ba omla bantho bat ka bahab ban ai buram bat khuble ula pentebru bu ai khuble ki beru kino yelam ki bla persang ban yelam lenti u haki babon ki liang bat ru ban penurlong yaki jinge ki baton hakani ka shiti eno kam ula ong bu ai khuble ru yaki no yelam bat ki khot ka TMC ki bla yadan benta ban shakri u pajba kumjo ek jilla bat ban penkut daga jingket bok riwang i president ka Meghalaya TMC bat kumjo ru Ïasoh ke jela Meghalaya habala persang banwat jingtep ya kani ke jingi no kam kadai ka bau te nong mi khmat barim udan jingtmu ban mi no na ka party bat ban lej pin Ïasoh shakano kono ka seng hendre layo jingtep payamenta kamdan kum kata hendre unnang don hi bat ka seng TMC